khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U khlur ïakura ka jylla u Shanborlang Marbaniang u la lah ban khur ïa ka jingjop ha ka rynsan ïakura jong ka United Professional Boxing ba la pynlong da ka Indian Boxing Council. Une u rang ïakura uba na Laimer, Upper Shillong, u la lah ban pynlem ïa u rang ïakura uba na Andhra Pradesh u Anakapalli Madan Pratap lyngba ka knockout ha ka wat kaba lai jong ka kyrdan ïakura jong ka Super Flyweight 52 kilo mynha ka 24 tarik u Nailur 2023 ha Gujarat. Kane ka long ka sien kaba hynriew ïa u Shanbor ban kiew rynsan ha kane ka jingïakura jong ka professional boxing naduh ba u la khur jingjop ha ka Marine Pro Boxing Promotion ha u snem 2022 kaba la long ha Mumbai, katba u la ïakhaid pat saw sien ha u snem 2022 bad 2023 ha Manipur bad Delhi. He is currently the number one boxer.